kubor nakaslem jong unongsan hima. Watla na kapor siya kapor ki bor sorkar ki layay mana bat khang persya ka jing thang ding dusmon ya ki lom ki klau ki betam rei ka jing le dusmon ju ki riu bam man ban thang ding ha ki benta jong ka West Khasi Hills district kadang yai beteng hadu menta bat kani ka lapan sniu dur shisha ya ka maryang ha ka ju kapor ka labu jingma bat jularu ya ki mar ki mata jong ki brio halor kani ko khubor hakini ki khindiat sngi badang hennen kamiet ki riu dusman ki bamshim lapat te hado menta ki la thang ding ye ki lom ha kasnong nong so pian West Khasi Hills ha ka ba kani ka ding kala poru shaki tempulet jongka 4th MLP battalion ha ka bala ong ba ki wire ki ba supply ding shaki jaka sa kila ingkhong khan shu la ong ru bana ka lyang jong ki nong trail ani ki pulet ka te ka battalion bat kasnong nong so pian namar ka jing thang ding ki riu dusmon wat ha ka miet ka yong ki hab ban yami bat ya le ban tem bat pelip ya ka ding nakalyang uba Pimau New Reserve Inspector ka 4th MLP Battalion Sopian laya tho bakate jing thang ding jong ki riu shem kabu tang hai kini ki khindiat singi kala jan hado lai sien bat kani ka jing thang ding ka bansong si hado kata kham tam ha kate ka jaka jong ka battalion da ki hajar tan rai ki ding bala thung kila julor bat ingkhong nalor ka jing julor bat ingkhong jong ki waya laya tho ru bana kalyang jong ki kila de ban bo ya ka jing ujor sha thanat nongstan khnang bala dalap ye ki bri bale ya ka te ka kam hide ban sha pen shitom kat kum ka an ban na kalyang jo kasnong nong so pian ru kala maham jur bala da kasnong kan lap kan amma ban rei kan le da ka bating e susi ke namar ba kan ka jing thang ding ta ka panjat ka mariang panjat ki ding ki se marki hi di ai jing me ni te ni susi jur lo kata ka jing du lo ka bun la imi khlag betam lo kata ne la pro di la thung di mundu pamswa te kan ka jing thang ding ta ka panjat ya ka mariang ba punju ya ka lawi ru kan ki waya ne ki ba supply ding sa ti kwata ta ba ki ding bila thung khanang tan kita dia nakaliang zonga tang hapun tu ya ki ba kawe kelong bagi dia ban ek ma ya kamarian bom dia ban thang ka di ka ba ar pa de long bagi bosnong ki dia ban hampir king nang ta pa de la dalap ta kin pun stom kat kum ka an ne kat kum kata ka an snong chu ki ru ka bagi bu malaysia dia em ngi ya pasang ma pelib hi ti ka service ngi pun tip ngi la pun tip ya ki lawan ni ta ma ka kham simpor no ma ki song si janga si su ma ba ka kham simpor ki po ri stementa entah ipo tentang ni ipo la jandip kading nilai apa sang pada tambah miduna staff ni ono balik tingim tip haduk mentah tingim tip na kaliang jungi kasinong hi barok kawai ni penpau ke jing susi ke bajur ha ko biatai bat kane ke jing thang ye kilum kiwa ka ba ni ladang ipek abang yat nang ne seslong song stol ni iba barok kilum kla inglut bat kham tam le kane ke battalion ke badon hang ni ba isang sot namar ke la jot na du ki wayar nang ta wat ki yingru ne rei lungba ke tingerap jongka per service nang ta kinong tre jongki kala penlong ki ba lalapan kumde bikading kenang taru kadon kini ki posno po tau ki ba ki ying ki samru don jingma namar ke jing thang palat ya kini ki lum ki wa tena yang kasino kapa kana khobor kam sai haparo ki riu bayat bayang lomba kana kasino tau sing ba ban buram mengsiar panam ya thang kumar namar bala da kasino kalap kan sale ek bating bat kano map hiru namar ba kade ki jing thang ding kade ki jing dusman namar ba kilum ke wa ki bang itanat kade ki jing ai sung bha jung bulai tena takadam kerpat jur ki buri ba ki de ban buram ban ik kamtam ya kamariang ka bulai blabu ba kamtam ba ki de ban sange mardor kane ki jing thang ding namar
kawan ra ke susi bakrau ya ki padba nang ta ya kisnong tahu